Ka aïom Lent ka long ka aïom ba bha tam, ba khraw tam, ba khuid tam, haba ïanujor bad kino kino ki aïom. Kane ka long ka aïom kaba khuid tam na ka bynta jong ngi, namar ha kine ki 46 sngi ngi dang puson jylliew halor ka jingshah shitom jong U Khrist. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba puson jylliew bad duwai da ka jingshah shitom jong U Khrist, kim banse ban laitluid bad kin dap da ka bor jong u. Haleluia. Haleluia. Lada ngi peit na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Kolose 1:24, u Paulus bakhuid u ong kumne. Shithi jong u Paulus bakhuid sha Kolose 1:24. Mynta nga kmen ha ki jingshah shitom jong nga na ka bynta jong phi. Ha ka doh jong nga, nga pynbiang ïa kaba duna ha ki jingshah shitom jong U Khrist na ka bynta ka met jong u ka balang. Teng teng ki briew ki lah ban sngewthuh bakla kane ka jinghikai. Ki briew lehse kin sngewthuh markompong kane ka jinghikai. Namar ngi tip U Jisu, lyngba ka jingshah shitom jong u, lyngba ka jingshah ïap jong u, lyngba ka jingmihpat jong u, u la pynbiang na dong sha dong ïa kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi baroh shi jingim. Ym don jingduna ei ei ha ka jingshah shitom jong U Khrist. Ym don jingduna ei ei ha ka jingshah ïap jong U Khrist. Hynrei kaei kaba ngi dei ban sngewthuh hangne, haba u Paulus bakhuid u la kren kumne. Kane ka long ka jingangnud jong u Paulus bakhuid hadien ba u la ïohmad kyrpang ïa U Jisu ha ka jingim jong u. U Paulus bakhuid kam dam lei lei, u long uwei na ki apostol, u la ïohmad jylliew ïa ka jingïeit ka jong U Khrist. Namar ha ka jingim jong u ka don ruh kawei pat ka jinglong kaba u la ïaid lait na kane ka jingsynshar jong U Khrist bun bun snem. Hadien pat u la sdang ban ïohmad kyrpang kyrpang ïa ka jingïeit ka jong U Khrist. Nga la long u briew u bym pat pdiang pura ïa U Jisu. Hynrei mynta nga la ïohmad U Khrist, nga la ïohmad ïa ka jingïeit jong u, mynta ngan ym kyrngah kylli lada U Jisu tyrwa ha nga kano kano ka jingshah shitom ha ka jingim. Dei na kata ka daw u Paulus bakhuid u ong, ha ka doh jong nga, ha ka doh jong nga, ngan pynbiang, nga pynbiang ïa kaba duna ha ka jingshah shitom U Khrist na ka bynta ka met jong u ka balang. Kaba mut, phim dei ban sngewthuh bakla, un pynbiang na ka bynta ka balang, na ka bynta jong nga bad jong phi. U Jisu pynbiang lypa na ka bynta jong nga bad jong phi ha kaba shah shitom. Mynta u Paulus bakhuid u ong, ka don ka balang. Mano ba dei ka balang? Balang kaba mut ma nga bad ma phi iwei pa iwei. Bad u Paulus bakhuid u ong, ha ka balang, ma nga bad ma phi ngi long kiba duna ha rukom. Ngi long ki khun kiba im ha ka jingduna kaba palat liam. Ngi long ki khun kiba ngop shi ngop ha ka pop. Ngi long ki khun kiba ngop ha ka jingsarong ka jingim. Ngi long ki khun kiba kheiñ sting ïa ka jingkhot jong U Blei. Ngi long ki khun bunsien bym sngewthuh kaei ka jingdawa jong ka balang. Haba long kumta, u Paulus bakhuid uba la kham sngewthuh bha ïa kane ka jingmut, u la ong, ngan shim ma nga ïa ka kamram ban pynbiang ïa ka jingduna kaba don ha uta u hynmen, ha kata ka hynmen, ha uta u kpa, ha kata ka kmie, ha uta u longkpa, ha kata ka longkmie, ha kita ki samla, ha kita ki khyllung. Kaba mut, haba u Paulus bakhuid u ong kumne, u kynduh ïa nga bad ïa phi ruh ban peit sawdong. Ka aïom Lent ka long ka por ba nga shim khia ïa ka jingkhot jong U Jisu ban pynbiang ïa kaba duna ha ka balang bakhuid ka long ka met ba maïan jong u. Lada ngi peit sawdong, ngi ïohi ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba ïaid tang lang. Ngi ïohi ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba kheiñ sting ïa ka jingkhot ka jingwer jong U Khrist ban kylla ka bamut. Ïa lade shimet u long uba tlot bor, u long uba kham pynsngewbha ïa lade ha kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Haba phi ïohi ïa kum kine ki hynmen ki para, phi dei ban ong kumno? Na ka bynta kaba duna ha ka jingshah shitom jong U Khrist, nga ngan pynbiang noh na ka bynta une u khun uba long ruh dkhot jong ka balang, na ka bynta jong u ngan sdang ban duwai naduh mynta ka sngi. Na ka bynta jong ka ngan sdang ban shah jingit mynta ka sngi. Na ka bynta jong u uba ïaid buaid tang lang, ngan sdang ban shah shitom ba un dup kylla kaba mut. Kane ka dei ka jingkhot jong kane ka aïom Lent. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para ngi ong ka aïom Lent ka long ka aïom babha tam. Bun ki briew ki kynñium, bun ki briew ki salia ka aïom Lent. Namar ngi ïohsngew barabor ïa ka jingsawa jong ka sur ba kren ha ngi shah jingit, khyndiat na kaban bam doh, leh jingïaseng, duwai lynti diengphna, bad kiar na ki kam sniew, bad ngi salia. Namar ka don hapoh jong ngi kata ka jingïaleh. Haba ngi don hapoh jong ngi kata ka jingïaleh, ngi sdang ban pyrkhat ïa lade. Kane ka long ka aïom ba pynwit palat ïa ngi. Hynrei kane ka long ka aïom ba kyrkhu palat ïa ngi. Kane ka long ka aïom kaba tyrwa ha ngi bun jait ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Haleluya. Haleluya. To ngi donkam ban shim khia ïa kane ka aïom, khnang ba haba kut kane ki 46, kin dup ïa ki sngi U Blei, ngi don 46 sngi. Bad ha kine ki 46 sngi ngin pynjanai noh ïa ka jingim. Ym dei tang ma nga marwei, ym dei tang ma phi marwei, hynrei ïa baroh ki hynmen ki para sawdong jong phi. Pynkit ïa ki ruh ha kane ka por. Lada phi kwah ban kit ïa kiwei ryngkat bad kane ka jingshah shitom jong phi, phi dei ban long ba khlaiñ bor. Lada phi don ki tyrpeng ba tlot, phim lah ban kit ïa kiwei. Ïa lade ruh phim don bor, te kumno phi lah ban kit ïa kiwei? Na kata ka daw ka balang ka tyrwa ha ngi bun ki lad ki lynti ban pynbha ïa ka jingim jong ngi. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, u Paulus bakhuid u kheiñ kordor haduh katta katta ïa ka balang. U la kheiñ kordor ïa ngi iwei pa iwei haduh katta katta. Haba u ong ngan pynbiang ïa kaba duna ha ka doh jong nga. Ngan pynbiang ïa kaba duna ha ka doh jong U Khrist. Ngan pynbiang ïa kaba duna ha ka doh jong nga bad jong phi. Ha ka doh jong ngi ngi don aïu? Ngi don ki jingshitom. Ngi don ki jingpang. Ngi don ka jingïaleh. Ngi don ka jingtlot. Ngi don ka jingmlien basniew. Ngi don ka jingdom, ngi don ka jingbitar, ngi don ka jingbishni, ngi don ka jingpynkhuid, ngi don ka jingjaituh, ngi don ka mynsiem atnud, ngi don ka mynsiem ba pynsniew ïa kiwei, ngi don ka mynsiem ba trai sniew. U Paulus bakhuid u ong, na ka bynta kine ki jingduna ha ka doh jong phi, ngan sdang ban pynbiang. Haba phi ïohi ïa u pa jong ki ïing ka sem u don ka jingtlot, phi ka lok phi dei ban ong kumno? Na ka bynta ka jingduna ha ka doh jong U Khrist ba long ka balang, u lok jong nga, ngan shah shitom ha ka doh jong nga. Haba phi ïohi ïa ki khun jong phi ki ïaid tang lang, lehse don ki khun jong phi kiba dakaid, lehse don ki khun jong phi ki bym tur shuh sha ki hima ne, don ki khun jong phi kiba sarong, ba pyrkhat ïa lade, nga sngew biang ïa lade. Lada phi sneng katno katno ruh, um sngap, um patiaw khyndiat ruh, phi sdang ban ong, Ha ka jaka ban duh jingkyrmen bad sngewsih phi ong, na ka bynta ka jingduna jong une u khun jong nga. Namar u don ka jingduna ha ka doh jong u Khrist. U don ka jingduna ha ka met jong u, ha kaba long u balang. Mynta ngan shim ma nga ïa ka doh jong u. Na ka bynta ka jingduna ha ka doh jong u. Na ka bynta ka jingduna ha ka mynsiem jong u. Ngan kit ma nga mynta. Ngan shah shitom na ka bynta jong u. Ngan dem khohsiew. Ngan duwai lynti diengphna. Ngan shah jingit na ka bynta jong u. Ngan kyndiah na ka ban bam doh. Ngan kiar noh na baroh ka jingsngewbha. Katba u khun jong nga u byrngiah ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Phi sngewthuh? Sngewthuh? Kane ka dei ka jingmut kaba u Paulus bakhuid u ong. Mynta nga kmen ha ka jingshah shitom jong nga na ka bynta jong phi. Ha ka doh jong nga nga pynbiang ïa kaba duna ha ka jingshah shitom u Khrist na ka bynta ka met jong u ka balang. Ym dei namar ba ka don jingduna ha ka met jong u Khrist. Ym dei namar ba ka don jingduna ha ka jingshah shitom jong u Khrist. Hynrei ka don jingduna ha nga bad ha phi. Ka don jingduna ha nga bad ha phi. Ka don jingduna ha ka ïing ka sem jong nga jong phi namar ngi long ka balang barit. Ha kane ka balang barit ka don bun jait ki jingduna. Mynta mano ba dei ban ïeng na ka bynta ka ïing ka sem jong phi? Mano ba dei ban ïeng na ka bynta ka imlang sahlang ba don ka jingduna? Namar balei ko hynmen ko para, ka pyrthei kaba mynta kaba ma ngi im ka long ka pyrthei ba khlaiñ u bymman. Pyrthei ba khlaiñ u mynsiem bymkhuid. Ym dei namar ba u mynsiem bakhuid u tlot, hynrei ki briew ki sngap kham sngap ïa u mynsiem bymkhuid. Duna ba ki briew ki sngap ïa u mynsiem bakhuid. Ym dei namar ba u Jisu u tlot. Ym dei namar ba u Jisu u la duh bor. Hynrei namar ba ki khun jong kane ka pyrthei ki kham kohnguh ïa u mynsiem bymkhuid da kaba ïehnoh ïa u Jisu uba long uba khlaiñ bor. Lada ngam khot wer ïa u Jisu ha ka jingim jong nga ban synshar, te kumno u lah ban synshar? Nangta ngi ong, peit, U Blei um don bor haba nga duwai. Kaei ka daw? Ngi ïa long paralok kham jan bad u bymman, u ksuid, bad ki kam jong u, nangta ngi ong kumno? U Jisu u tlot. Em. Ma nga nga tlot ban khot, ban wer, ban shaniah, ban pdiang ïa u Jisu, pynban nga la kham ïeit ïa ki kam jong u mynsiem bymkhuid. Mynta, namar ba naduh ka por nga ïa long paralok bha bad u mynsiem bymman bad ki kam jong u, kaei kaba la jia ha nga, nga la kylla long u briew ba tlot. U ksuid, u bymman, u la set ïa ka shyntur jong nga, u la set ïa ka mynsiem jong nga, na ka ban khot kyrpad ïa U Trai, na ka ban ïohi ïa U Trai, na ka ban ïohmad ïa U Trai. Nangta ngi ong kumno? U Jisu u tlot palat. U Blei u tlot palat. Em, ym dei u Jisu u tlot palat. Hynrei ma nga bad ma phi ngi kylla long ba tlot, namar ngi ïa long paralok bad uta uba long uba tlot. Ne uta uba pyntlot ïa ngi. Haleluya. Phi la sngewthuh ne em ïa kane ka jingmut? Phi la sngewthuh? U Jisu u long U Blei uba khlaiñ bor. Hynrei ngim ngeit ba u don ka bor. Te ngi ïa long paralok bad no? Uta uba pyntlot ïa ngi u long u ksuid, u long bymman, u pyntlot shi pyntlot ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw u Paulus bakhuid u ong, nga hap ban shah shitom na ka bynta ka gospel. Namar ka khubor jong ka gospel kam pat sdang ban treikam ha ka jingim jong nga bad jong phi. Namar ka khubor jong ka gospel ka long nongwei na ka bynta ka jingim jong bun ngut ki briew ha kane ka juk. Ka khubor jong ka gospel kam ïadei dur shuh bad ki khun jong kane ka pyrthei. Ki khun jong kane ka pyrthei ki kham ïeit ïa ka khubor jong ka pyrthei ban ïa ka khubor jong ka gospel. Te mynta u Paulus bakhuid u ong, nga trei shitom ban pynphriang ïa ka khubor jong ka gospel sha ki briew kiba im nongwei, khamtam eh ïa ki Jentil. Na kata ka daw u Paulus bakhuid u kylla long u apostol na ka bynta ki Jentil. Haleluya. Phi sngap ïa nga? Phi puson? Mynta phi kiba sngap ïa nga, lada phi pyrkhat ngam don bor satia, wat hadien ba ngi long Khristan na ka bynta bun bun snem, bun bun bnai, phi dei ban sdang ban sngewthuh. Ym dei namar ba phi long Khristan phi tlot, hynrei namar ba phim shym la ngeit ha u Khrist kumba phi dei ban ngeit. Phim shym la shaniah ha u Jisu kumba phi dei ban shaniah. Na kata ka daw ha ka jingduwai jingisynei jong U Blei, haba u Jisu u la hikai ïa ka Faustina bakhuid, u la ïai kynduh ïa ka Faustina bakhuid, ïai ong, Jisu nga shaniah ha me. Kane ka jingshaniah ka la hiar noh ha ka jingim jong bun ngut ki briew. Pynban ki shaniah ïano? Shaniah ïa ka bor bad ka rympong jong ka pyrthei. Ki kham shaniah ïa ka bor jong ka pyrthei. Ki kham shaniah ïa ka rympong jong ka pyrthei. Ki kham shaniah ïa ka spah jong ka pyrthei. Ki kham shaniah ïa ka jingstad jong ka pyrthei. Ki kham shaniah ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Kine baroh ki wan na ïei? Ka long ka jingai sngewbha jong u Jisu. Pynban ngi la leh kumno? Ngi pynlong U Blei ïa kine baroh ha ka jingim. Ngi kham shaniah. Ha ka jaka ban shaniah ïa u nongthaw, ngi shaniah ïa ki jingthaw jong ka pyrthei. Haleluya. Phi sngewthuh? Sngewthuh ne em? Ngi mane ïano mynta? Bun na pdeng jong ngi, kham bun na pdeng jong ngi, wat haba phi shong hangne ruh, phi mane ïa ki jingthaw jong phi. Don kiba shong hangne mane ïa ka jingkoit jingkhiah jong phi. Yes or no? Don kiba mane ïa ka spah jong phi. Don kiba mane ïa ka jingbhabriew jong phi. Don kiba mane ïa ka jingstad jong phi. Don kiba mane ïa ka burom jong ka pyrthei. Katba ki briew ki ïaroh, kren ïaroh ïa phi, phi kham sngewtynnat. Lada ka duna kata ka ktien ïaroh na ki briew, phin sngewtlot bor. Kaba mut, ngi bakla shyrkhei ha ka jingim jong ngi na kaban pyndem ïalade ha khmat u Jisu, ngi sdang ban pyndem pynban ha khmat ki jingthaw jong u. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ha kaba sngewthuh ïa kane ka bynta, ngi donkam ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Kaba mut, man paidbah paidbah kiba shong hangne, lehse phi la wan shane, phim don jingduna ei ei, lehse phi la wan bud paralok. Lehse phi la wan synran ïa ki mei pa jong phi kum ki khun samla. Phi pyrkhat ïalade, ngam don jingduna ei ei. Nga don, balei nga donkam ban leit duwai? Mad kiba tlot bor kin leit duwai, yes or no? Bun sien ki briew ki ong kumno? Mad kiba tlot bor kin wan duwai. Nga te ngam don jingduna ei ei. Tang kiba pang kin leit duwai. Tang kiba duna ki leit duwai. Nga te ngam don ei ei, ngam donkam ban leit duwai. Te ngi kheiñ ïa ka jingkoit jingkhiah met jong ngi, haba ngi kheiñ sting palat ïa ka jingkoit jingkhiah mynsiem. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, na kata ka daw, haba ngi la rung ha kane ka aïom len, ngi donkam ban shim khia ïa ka jingdawa jong kane ka aïom. Ha kine ki sngi, ha kine ki sngi ngi ïohsngew kawei ka poster ba don ka dur jong u pa bakhuid bad ki pa kylleng kylleng. Hana u pa bakhuid u kyntu mynta ha kane ka aïom Lent, phim donkam ban shah jingit, phim donkam ban kyndiah na ka ban bam doh, phi bam doh katba mon, wat ha ka sngi taïew, ka taïew bakhuid ruh bam doh beit, leh sngewbha, hynrei tang kawei phi donkam ban shah jingit, tang ka jingim jinglong jong phi. Kaei kaba ngi ïohi ha kane ka jingphai, ha kane ka poster, kaba mut u bymman u sngewthuh ïa ka bor jong kane ka aïom. Te u la pynkhreh poster lypa. Khnang ba kiba ngeit, ki nongbud jong u Khrist, kin ym shim khia kane ka aïom. Namar u sngewthuh, lada ma phi baroh kiba sngap ïa nga, phi sdang ban shim khia kane ka aïom, kaei kaban sa jia? Ka hima jong u bymman kan sdang ban kyllon. Te mynta, ka dei ka kamram jong u ksuid ban ïada ïa ka hima jong u, ka dei ne ym dei? Te na kata ka daw, ha ka por aïom Lent, u ksuid u thung bun ngut ki briew ban ap pahara ïa ka jingim jong phi. Ki duna shipai u ksuid ha ka por aïom Lent namar u phah kylleng kylleng ban pynngeit beit ïa ki briew ba phim dei ban shim khia ïa kane ka aïom, balei? Lada phi shim khia, ka hima jong u kan kyllon. You understand the point? Phi la sngewthuh? So devil is more active during the Lenten season. Devil is very active during the Lenten season because he have to work extra. He need extra men to carry out his plans and designs on this world upon us. U donkam ban thung bun, kham bun ngut ki briew ban pynbriang ïa ka khubor babha jong u, kaba ong, ïanai shim khia palat ïa kane ka aïom Lent. Aïom Lent kan wan man u snem. Aïom Lent ka don man u snem. Phi te, phi don tang khyndiat por. Lada ka balang ka kynduh ïa ngi ban ym bam ïa kiei kiei bang, mano ba lah ban im kumne? Phi im tang khyndiat por. 70 ne 80 snem. Lada phi kiar na kiei kiei kaba pynsngewbha ïa phi, kam myntoi aïu ban im kumne. Te na kata ka daw ki la shim barabor bun ki briew kiba isih ïa ka balang Katholik bad u pa bakhuid, ki pyndonkam bunsien ïa u pa bakhuid Pope Francis, u la ong kumne, peit u la hikai kumne, peit um pat biang ha ka jinglong u pa bakhuid, kumta ter ter. Kaei ka jingthmu jong kine ki briew ba kynnoh sniew ïa u pa bakhuid? Ka jingthmu ka long kawei, ba haba ngi pule, haba ngi puson, haba ngi sngap, ka jingngeit jong ngi kan tlot noh. Lada u ksuid u lah ban pynrem ïa u nongïalam jong ngi, ki nongbud ruh kin ngap lang ha kajuh. Yes or no? Yes or no? Tang kawei ka jingthmu. Na kata ka daw, u ksuid un ym ktah ïa kiba kham poh, un ktah ïa kiba kham halor. So to, un sdang ban trei nalor, najrong na tbian. Haba la pyndawa ïa kiei kiei baroh, ngi kin ba kordor tam, hangta ka sdang ïa ka jingjot jong ngi ruh. Ngim don u ksai shuh ban bat. Te un pyrshang ban pyndukut noh ïa u ksai, ïa uba ngi bat ban kiew shajrong. Na kata ka daw barabor phi ïohsngew ha ki social media mynta, u ksuid u pynrem bunsien ïa kiba halor jong ngi. Haleluya. Haleluya. Te phi dei ban husiar bha. Phi dei ban husiar bha. Namar kat, na kata ka daw lada ngi pule na ka kitab Jingpynpaw Kadar Kadar. Jingpynpaw Kadar Kadar. Ka ktien U Blei ka ong kumne ha ngi. Kumta, to shad kmen, phi ki bneng, bad phi kiba shong hangta. Hynrei kordit ïa phi, ko khyndew, ko duriaw, naba u ksuid u la wan hiar halor jong phi. Kordit ïa phi, ko khyndew. Kordit ïa phi, ko duriaw, naba u ksuid u la wan hiar halor jong phi. Ka jingbitar sla jong u ka palat liam. Ka jingbitar sla jong u ka palat liam. Nangta, namar u tip ba u don sa tang khyndiat por. Mano ba khlaiñ? U ksuid. Balei u bitar sla? Namar u don khyndiat por mynta. To u pyndonkam bha ïa kane ka khyndiat por, namar u bitar sla ïa u Khrist bad ka met ba maïan jong u Khrist, ïa nga ïa phi u bitar sla. Katba phi shim khia ïa ka jingduwai, katba phi shim khia ïa ka sakramen, katba phi shim khia ïa ka jingshah jingit, katba phi shim khia ïa ka aïom len, u bitar sla halor jong phi. Namar u tip tang khyndiat por ba u don. Hapdeng kata ka khyndiat por, ka jingïaleh jong u ka long ban jop bun ki mynsiem na ka bynta ka dujok. Hynrei lada ngi, nga ma nga bad ma phi ngi sangeh ban kohnguh ïa u, u khuslai jingmut. Lada phi rai ban shah jingit, mano ba khuslai jingmut? U ksuid. Lada phim shah jingit, mano ba kmen? Lada phi ong, mano ba lah ban im khlem bam doh, mano ba kmen? U ksuid. Namar u pynsngew ïa ngi, kine baroh kim myntoi. Nangta, na kata ka poster. Bam doh katba mon, im katba mon, ym donkam ban shah jingit, ong u paw bakhuid. Sngewthuh, u bitar sla, mano ba bitar sla? U ksuid. Nangta, u paw bakhuid bapli u don mynta ha hospital, wat haba u thiah pang ruh, u ksuid um ju ïehnoh ïa u. Sngewthuh ne em? Um ju ïehnoh ïa u. Nangta ki phah poster, hana u paw bakhuid ong kumne. Ma ngi kiba ngeit, ba kohnguh bha ïa ka balang, ngi pyrkhat, peit, peit, u paw bakhuid ong kumne, to im katba mon. Te ngi shong jai jai, ïaid beit katba mon. Mano ba jop? Mano ba jop? U ksuid u la jop. U la ong, peit, peit, kine kiba bieit ki la kohnguh ïa nga. Kine kiba bieit ki la kohnguh ïa nga. Ha ka gospel jong u Markus 9:29. 9:29. U Jisu u la jubab, ïa kane ka jait u ksuid, ïa kane ka jait u ksuid, ym lah ban beh satia da ei da ei, lait tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Ong jam baroh. U Jisu u la jubab, ïa kane ka jait u ksuid, ym lah ban beh satia da ei da ei, lait tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Mano ba ong? Jisu ong. Nangta ki briew ki ong kumno? Ki jingshah jingit bad ka jingduwai bad ka jingkyndiah na ka bam doh baroh ka dei ka jutang barim, ki ong. U Jisu u ong kumno? Wat nym shah jingit. Jutang ba thymmai, ngim donkam ban shah jingit. Mano ba ong kumne? U ksuid. U ksuid u pynngeit. Bad ngi khlaiñ bha ban kjit ïa ka negative energy into our life. We people are very quick in absorbing the negative energy than the positive energy. Hallelujah. Ngi ki briew, ngi kjit kloi ïa kiei kiei ba pynsngewbha ïa ka doh, ban ïa kaba pynsngewbha ïa ka mynsiem. Ngi kjit barabor ïa kaba pynsawba ïa ka doh jong nga. Ngi pei sawdong, hangno don ka lad ka lynti ban pynsngewbha ïa ka doh. Ngi kham duna ban peit ïa kaba pynsngewbha ïa ka mynsiem jong ngi. Ngi kham peit na ka bynta kiei kiei baroh ba pynsngewbha ïa ka doh. Sngewthuh ne em? Na kata ka daw, shu mutdur, lada phi peit kano kano ka jingïaseng heh, don katto katne ngut ki briew barabor, da kaba ïehnoh ïa ka jingïaseng, ki leit sha rud sha wah. Lehse ha ka jingïaseng heh ruh don ki briew kiba rakiat, ki shong ha khlaw, ha ka rud ka wah, ki die ki byrngia ïa lade. Phi lah ban ïohi ki khun samla haba ki leit jingïaseng heh, ha ka jaka ba kin shong kop ban sngap, ban puson, ban duwai ha ka Mass bakhuid, ki ïaid sharum shaneng ïalang samla, shon dur, shon dur selfie, kren khana, bad kim shym ïa ïa ka Mass bakhuid. Barabor kat shaba ngi leit, ngi wad ïa kiei kiei baroh kaba pynsngewbha ïa ka doh jong ngi. Phi shait ïohi ne em? Phi shait ïohi ne em? Lehse ïa lade shi myntdu phi dang leh kumne. Tang ha ka por communion bakhuid phi pynkher ïa ki pumbum nangta shu leit pdiang khlem sngewthuh kaei kaba phi leh. Bun ki briew namar haba nga leit kano kano ka jingïaseng heh, teng teng nga shait peit ki briew kin leh kumno. Ha ka por jingïathuhkhana don ki khun shynrang ki shong lang ki peit mobile ki kren khana. Lada dei ki khun samla kin dei ruh kajuh, ki long kum ngi ruh kajuh. Haba ha ka por jingïathuhkhana ka long ka por ban bam khwai ban pynjem met khyndiat namar ki ïeng slem ha ka Mass. Te mano ba hikai ïa ngi ban leh kumne, mano ba pynshoh ïa ngi, ba dei u ksuid uba bitar sla namar u don khyndiat por. Nangta u Jisu u ong kumno? Ïa kum kine ki jait u ksuid un ym phet na ngi lada phi shu duwai malu mala. Kum kine ki jait u ksuid kan ym phet na ki ïing ka sem jong phi lada phi shu ong, nga pynlong novena hynrei kam don jingkylla. Jisu u ong kumno? Lehse don ki jait u ksuid ha ki ïing ka sem jong phi, ha ka jingim jong phi, u long uba trim palat, bad ban beh ïa u, phi donkam ban khleh ïa ka jingduwai jong phi bad ka jingshah jingit. Hynrei ngi pat ngi ong kumno? Ban duwai te nga kloi, ban shah jingit te ngam kloi. Yes or no? Yes or no? Nangta phi ong, Father, balei ka long kumne, nga la duwai shisnem ruh kam don jingkylla. U Jisu u ong, kum kine ki jait u ksuid kin ym phet na phi lada phi tang duwai, shah jingit ruh. Na kata ka daw, ka Balang ka tyrwa ha ngi kane ka aïom Lent. Haleluya. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Lada ngi peit ko hynmen ko para, halor kane ka pang kaba u Jisu u hikai ïa ngi, ngi lah ban ïohi ka jingim jong ki nongïalam jong ka paid Israel baroh kawei ki la shim khia ïa kane ka kam. Mynta ngi peit, ka Balang ba nyngkong ka la sdang hapoh ka jingïalang jong u Moses. Hapoh ka jingïalang jong u Moses, u la sdang ban teh ïa ka Balang. Bad hapdeng jong kata ka Balang don ka synduk jutang. Bad ki briew ki la sah ha ka ri kynja, ha ka dur jong ka diengphna. Lada phi pule ïa ka rukom ba ki paid Israel ki la shna ïa ka ïing trep ban sah, barabor ki long ha ka dur jong ka diengphna. Namar saw jait ki Israel shiliang, saw, lai jait ki Israel shiliang, saw, lai lai shiliang, lai lai shiliang, bad lai lai shiliang. 4 into 3 kdar jait. Phi lah ban pule kumno kdar jait ki Israel ki la shna ïa ki ïing trep katba ki dang im ha ka ri shyiap. Bad hapdeng jong kata ka diengphna, kumba don Jisu, ka don aïu? Ïa ka synduk jutang bad ka ïing dara jingïakynduh. Sawdong jong ka ïing dara jingïakynduh, ki la shna ïa ki ïing jong ki kum ka diengphna. Lada phi peit, phi lah ban pule, phi lah ban pule, phin sa ïohi ka dur jong ka diengphna ha ka jingim jong ki paid Israel hapdeng jong ka diengphna ka la don ka synduk, synduk jutang. Haleluya. Haleluya. Te na kata ka daw ngi lah ban ong, hapoh ka jingïalang jong u Moses, ngi ïohi aïu, ïa ka balang. Ha kane ka balang, u Moses, u nongïalam, u la leh kumno? Wat nym peit, wat nym peit hangto, peit ha nga. Haleluya. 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 Namar nga kren ïa kaba kam kongsan, sngewbha. Lada phi kwah ban tip. Lada phi peit camera, phin sa ïoh tang ka camera. Sngewthuh ne em? Lada phi peit ïa kiba ïaid hangto, phin sa ïohi tang ma ki, phin ym sngap ïa nga. Haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para, kane ka rukom ka balang ka la pynkhreh. Moses u la kiew ha u lum Horeb. Bad u la sah hangto 40 sngi. Exodus 24. Exodus 24. 24. 17, 18. Te ka dur jong ka burom U Trai ka la long kum ka ding kaba bam duh ha kliar jong uta u lum, haba ïohi ki paid Israel. U Moses u la rung hapoh uta u lyoh, u la kiew artet uta u lum, bad hangta u Moses u la sah 40 sngi bad 40 miet. U Moses u la kiew ha uta u lum Horeb, bad katba u dang kiew, uta u lum u la dap da ka lyoh ba rben, bad ki paid Israel ki la ïohi, bad u Moses u la rung hapoh, bad kim shym ïohi. Bad u la sah hangto 40 sngi, 40 miet. U la shah jingit. Um shym la bam ei ei 40 sngi, 40 miet, ban pynkhreh ïa lade u nongïalam jong ki paid Israel. Haleluya. Haleluya. Te ngi lah ban ïohi kum kine ki jingshah jingit ha ka Baibl bun ki jaka. Ngi lah ban ïohi ruh ha ka kitab banyngkong Samuel, haba 7, hangta u Samuel, 7:5 ter ter, 7, kitab banyngkong Samuel, 7:5 ter ter. Hangta u Samuel u la ong, to lum lang baroh ki Israel ha Mizpah. Nga pat ngan duwai ha U Trai na ka bynta jong phi. Kumta ki la ïalum lang ha Mizpah. Ki la tong um, bad ki la teh ïa ka ha khmat U Trai. Ki la shah jingit ha kata ka sngi, bad ki la ïa ong hangta, ngi la leh pap pyrshah U Trai. Ki paid Israel baroh hapoh ka jingïalam jong u Samuel, ki la duwai, ki la shah jingit, bad ki la tied ïa ka shadem jong ki, bad ki la pyrta, ngi la leh pop pyrshah ïa U Trai. Haleluya. Ka Mizpah, ka jaka kaba kyrteng Mizpah, ka kylla long ka jaka pyndima ïa ka jingim mynsiem jong ki paid Israel ban jop halor baroh ka bor u ksuid uba bitar sla, namar u sngewthuh ka por jong u ka long tang khyndiat. Haleluya. Haleluya. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi lap, haba ngi ïohi bun ki jingduna ha ka jingim jong ngi, kaei kaba duna ha ka jingim jong ngi ka long, ngim ju duwai, ngim ju shah jingit, ngim ju kyndiah na kiei kiei ba pynsngewbha ïa ngi, kyndup ïa ka bam ka dih, kyndup ïa kiei kiei ba pynsngewbha ïa ki khmat jong ngi. Haleluya. Haleluya. Nangta ter ter ngi lah ban ïohi ïa u Elijah ha ka kitab banyngkong Syiem. U Elijah ha ka kitab banyngkong Syiem ba 8 ngi ïohi. Te u la kih bad u la bam lade Bad da ka bor jong kata ka jingbam u la leit 40 sngi bad 40 miet haduh Horeb u lum U Blei. Mynta u Elijah, u Elijah u la leh kumno? U la kiew, bad u la kiew ha u lum, bad u sah hangto 40 sngi 40 miet. Bad ngi pule ruh shuwa kane, lada phi kwah ban tip, u Elijah u la thngan, bad tngap la wan ban ai bam ïa u. Hadien ba u la pdiang ïa ka jingbam, u la leit, u la ïaid sha jngai, u la poi sha jngai, bad u la sah hangto 40 sngi 40 miet. Kaba mut u dang leh aïu? Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi tlot palat, wat ïa ki khmat jong ngi ruh ngim lah ban synshar. Kumno pat ngin synshar ïa ka mynsiem jong ngi? Ngi long ki briew ba tlot. Dei namar ba ngi long tlot, ngi dei ban nang ban synshar lyngba kane ka aïom. Ngi dei ban ïaid lyngba ka jingshah shitom. Phi dei ban ong ïa ka doh, ko doh, kohnguh ïa nga mynta. Ko doh, phi la pynbyrngia palat ïa nga, hynrei ha kane ka aïom, ko doh, ngan ym ai bam ei ei katba phi pan. Ngan ai ma nga katba ka mynsiem jong nga ka pyrsad. Lada phi mon bam, lada phi mon, yn ai bam. Mynta ngi kham kohnguh ïa ka doh jong ngi. Ngi kham kohnguh ïa ki khmat jong ngi. Ngi shim ïa ka mobile phone. Ngi peit na ka bynta ki khanda khanda, ïa kiei kiei baroh ba pyntngit ïa ka mynsiem jong ngi. Ngi donkam ban ïaid lyngba ka electronic fasting, electronic fasting, electronic fasting. Fasting, ka jingshah jingit jong kiei kiei baroh ba long electronic, mobile phone. Ngi dei ban kham pynduna ïa ka jingpeit jong ki mobile phone, lait noh ïa ka jinghikai kaba nga ai ma nga nangne. Phi dei ban plie kham plie. Namar ha kine ki sngi nga la sdang ruh 46 sngi jong ka jingpynkhreh, man ka step kan poi sha ka mobile phone jong phi, lada phi la subscribe. Nga don ka jingangnud baroh kin pynkhreh da kaba sngap ïa ka ktien U Blei. Sngewthuh ne em, na kata ka daw nga shong mynstep ban, pa, nga hap ban pynlut por ban ring video man ka step. Lada kam jaituh ngam lah ban pyndep. Te na ka bynta aïu, ym dei ka jingmyntoi. Nga kyrmen ba ka long ka jingmyntoi ïa ki khun baroh. Hynrei duna palat kiba peit. Namar phi kham ïeit ïa kiei kiei baroh jong kane ka kynja pyrthei, kynja doh, ban ïa kaba jong ka kynja mynsiem. Phi ong kumno, oh nga tip hi. Yes or no? Nga tip hi. Hynrei ngi peit shi peit ïa kaba ngi kham tip. Bad ngi pynsngewbha shi pynsngewbha ïa kaba ngi kham tip. Ka long kaba ïadei bad ka doh. Haleluya. Ka jingshah jingit kaba mut ngi dei ban pynduna ïa ka jingpynsngewbha ïa ka doh jong ngi, bad ngi dei ban kham pynlut por ban pynsngewbha ïa ka mynsiem jong ngi. Kane ka long ka Lent. Kane ka long ka Lent. Kane ka long ka jingmut jong ka jingshah jingit. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, nangta ter ter ngi pule ha ka kitab Daniel 10:1 bad 2. U Daniel u la don ka jingangnud palat halor ka jaitbynriew jong u. U la sngewsih palat haba u la ïohi ïa ka jingshitom jong ki jaitbynriew, ïa ka jinglong mraw jong ki jaitbynriew, ïa ki pop jong ki jaitbynriew, ïa ki jingsngewsih jong ki jaitbynriew, bad ka jingsngewsih jong ki jaitbynriew jong u ka la wan khia halor ka met bad ka mynsiem jong u, bad u la ong, na ka bynta ki hynmen ki para jong nga, na ka bynta ka jaitbynriew jong nga ba shah shitom ha Babilon, ngan kit ma nga ïa ka jingshitom halor jong nga. Bad u la ong, 21 sngi u Daniel u la shim ïa ka jingrai ban ym bam ïa ki jingbam kaba bang, bad u la bam tang ka jasuda ha kaba kiar na ka doh baroh. Um shym la jied kano kano ka jingbam kaba bang na ka bynta aïu? Na ka bynta ka jinglaitluid jong ki jaitbynriew. Ko long ko kmie, ko long ko kpa, ko khun samla, haba phi lap ïa ka jingeh ha ki ïing ki sem jong phi, ha ki hynmen ki para jong phi, ha ki ba ïeit ba thoiñ jong phi, phi dei ban sdang ban ong, nga sngewsih palat ban ïohi ïa ki jingshitom jong ki ba ïeit ba thoiñ. Na ka bynta ka jinglaitluid jong ki ba ïeit ba thoiñ jong nga, ngan shim ma nga ïa ka jingshitom halor jong nga. Na ka bynta ka jingroi, ka jingpar bad ka jinglaitluid jong ka balang bakhuid jong nga, ngan shim ma nga ïa ka jingshitom halor jong nga. Ba nga kwah ban ïohi baroh ka imlang sahlang bad ka jaitbynriew jong nga kan laitluid, bad ka balang bakhuid kan laitluid na ka jingteh jingkhum. U Blei u buh halor jong ngi, u bynshet halor jong ngi ïa ka jingkitkhlieh ban pyllaitluid ïa kiwei. Na ka bynta kane ngi donkam ban shah jingïeit. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, haba ngi peit biang ïa ka jingim jong U Jisu, hadien ba u la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, u la leit shano? Um shym la leit sha ka sor Jerusalem. Hadien ba u la ïoh baptisma, um shym la leit sha ka paki dulan jong u Herod. Um shym la leit sha ki ïing jong ki Pharisi bad ki Sadusi ban ong, peit mynta nga la dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, mynta nga hukum ïa me baroh ban kylla kaba mut. U Jisu, haba u la dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, u la leit sha ka ri kynja ban pynlut 40 sngi 40 miet ha ka jingduwai bad ha ka jingshah jingïeit, ban pynkhreh ka ministry jong u. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi pynkhreh na ka bynta ka jingim mynsiem kumne? Ka jingpynkhreh jong ngi baroh tang ka tamasha habar. Ka jingpynkhreh jong ngi baroh ka long habar. Hapoh jong ngi kam ju don kano kano ka jingkylla shisha. Haleluia. Na kata ka daw ko hynmen ko para, bun na pdeng jong ngi ngi kheiñ sting khad palat palat ïa ka aïom Lent. Ngi kheiñ sting palat palat ïa ka aïom Lent. Phi kiba sngap ïa nga, nga kynduh ïa phi, shim khia kane ka aïom Lent naduh mynta ka sngi. Rai ma phi iwei pa iwei ban kiar na kiei kiei ba sniew. Jingshah jingïeit kaba mut, ym tang ka bam ka dih, kynthup ïa ka bam ka dih. Jingshah jingïeit kaba mut, ym dei man ka sngi phi im khlem bam, phi lehse phim lah ban im kumba im Moses. Phim lah ban im lehse kumba im Elijah. Lehse phim lah ban im kumba im Jisu. Lehse phi lah ban im kumba im Daniel. Phi lah ban im kumba im Daniel. Phi lah ban kiar na kiei kiei ki jingbam kiba bang. Doh. Phi lah ban kiar, phi lah ban ong ha ki khun, ha kane ka aïom Lent ngin ym tih doh. Lada ki briew ki tyrwa ruh ngan ym bam. Haba phi leit sha mutdur, phi don jingïaseng, phi don ki jingkhawai ha ki ïing marjan, phi leit shato, phi ïohi bun ki pliang ba dap da ki doh. Bad phi ong, ngan ym bam. Phi shim tang ka jar, phi shim tang ka jur, phi shim tang ka pylleng, bad phi bam, kiwei kin bam. Kong, balei phim bam doh? Phi ong, kane ka por aïom Lent nga shim ïa ka jingrai ban ym bam doh. Te khlem ïalap shi kynta kumba ïalap ma nga, ha ka shi khyllipmat phi la ïalap ïa kata ki ïing ki sem. Bad ki ong, pleng, por Lent ngi dei ban leh kumne seh. Ngim pat ïohsngew mynno mynno ruh, kan kylli ïa phi, mano ba ong ïa phi kumne? Pat da jop ïa Mawklam. Te to kin sa wan ma ki ruh ban sngap ïa ka ktien U Blei. Haleluia. Phim shym la ïalap kumba ïalap shi kynta. Tang shi second, ar second, shi minit, phi lah ban kylla long nongïalap bakhraw. Haleluya. Kane ka dei ka bor jong ka jingsynshar ïa lade. Ngi pat haba nga ïohi ïa ki doh, ani la nguid palat, bad nga ïohi ba dap um suda, bad ka um kaba kham heh ban ïa kaba rap pani ha ka shyntur jong nga. Um ba um san ha ka shyntur jong nga. Ngam nang ban synshar ïa ka doh jong nga. La mih ïa ka wadu. Te ne ym dei? Bym nang ban synshar. Dei namar kane ka daw ngim pat nang ban synshar ka kynrei ïa ka pop ha ki ïing ki sem jong ngi. Dei na ka daw ngim nang ban synshar ïa ka doh ka kynrei palat ïa ka pop. Dei namar kane ka daw bun ki ïing ki sem jong ngi ka jot tiaw mynta. Dei namar kane ka daw bym nang synshar ïa lade, bun ki khun jong ngi ki im ha ka jinglarain kaba palat palat. Ka daw ka long ngim don kano kano ka jingaiei ban synshar ïa lade, self control. Self control. Jingsynshar ïa lade. Kane ka long uwei u soh jong u Mynsiem Bakhuid. U Paulus Bakhuid u ong ha ka shithi sha ki Ephesus kaba 6:10 kumne. Katto ïa wai, to pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai bad ha ka bor ba jong u. Ong jam baroh, katto ïa wai, to pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai bad ha ka bor ba jong u. Katto ïa wai, to pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai bad ha ka bor ba jong u. Kane ka dei kata ka por ngi dei ban pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai. Ngi dei ban pynkhlaiñ ïa lade ha ka bor ba jong u. Dei namar ba ngim pat pynkhlaiñ ïa lade ha ka bor ba jong u, ngi dang sah ha ka jingtlot, ha ka jingpang, ha ka jingshitom, ha ka jingjot, ha ka jingsngewsih, ha ki kam ba larain. Lada phi kwah ban laitluid na kane, tang kawei ka lynti ha khmat jong ngi, pynkhlaiñ ïa lade, bad ka aïom Lent ka long ka por ban pynkhlaiñ ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Nga kwah ban kyrpad ïa phi ko hynmen ko para, wat nym bret kai ïa kane ka aïom khlem pynbiang ïa ka jingim mynsiem jong phi. Sdang ko kloi, sdang kloi, shim ïa ka jingrai. Shim ïa ka jingrai, shah jingit shisien shisngi, shisien shi taïew, shah jingit na ka jingpyndonkam ïa ka electronic media. Lada phi long ki briew ba mlien, ong, lada phi long ba dih biri, cigarette, duma, bad ba dih kiad, phi ong, ha kane ka aïom Lent ngan sangeh noh ban dih kiad. Lada phi shim kata ka jingrai, haba phi ïatreilang bad U Jisu, haba kut ïa ka aïom Lent, phin ïohi phim kwah dih kiad shuh. Phim kwah dih duma shuh, namar U Jisu un pynkhlaiñ ïa kata ka jingkwah jong phi da ka jingaiei jong ka bneng. Lada phi long ki longkmie ba lorni palat, ong, ha kane ka aïom Lent ngan sangeh ban lorni, ngan ym tur shuh ha ïing ki briew ban lorni pyrshah ïano ïano. Shisien ba phi shim ïa kane ka jingrai 40 sngi ha kane ka aïom Lent, hadien ba kut ha ka sngi Paska, phin klet ïa lade ban lorni ïano ïano. Phin kren bha ïa kiwei barabor. Phin ong haleluya, ïaroh ïa U Trai, U Jisu u la mihpat. To ngin mihpat lang bad ngin im na ka bynta jong u. Kan ym mih shuh na ka shyntur jong phi ïa ki ktien jakhlia. Lada phi long ki briew ba mlien palat ïa ka jingmlien basniew, lehse phi dang u briew ne ka briew ba ïaleh palat pyrshah kata ka jingkwah brai ka doh. Shisien phi ong ngan ym peit shuh da kane ka khmat kino kino ki pornography, ne ngan ym peit shuh kino kino ki video ba jakhlia. Haba kut kane ka aïom Lent, phin sdang ban ïohi Phi la kylla long u briew thymmai. Mynta ha ka ïaid ka ïeng jong phi, wat lada haba don ka jingtynjuh ban peit, ka khmat jong phi ka ong, em, ngam sngewtynnat shuh ban peit ïa kine baroh. Ka jingshah jingit ha bun ki rukom. Jingshah jingit ha ka bam ka dih, jingkyndiah na ka bam doh, jingkyndiah na ka ban mlien ïa ki jingmlien ba sniew. Bad nangta phi long kiba tlot palat ban pule Baibl. Wat shi minit ruh phim pynlut, hynrei phi shim ïa ka jingrai, man ka sngi baroh shi ïing shi sem ngan pule Baibl shiteng kynta. Haba kut 46 sngi, phim la ïehnoh Baibl na ka kti jong phi. Kan kylla long ka jingmlien ha ka jingim jong phi. Phi bujli ïa ka jingmlien ba sniew bad ka jingmlien babha, jinglong babha. Phi long ki ïing ka sem bym ju duwai ha ki ïing ka sem. Hynrei mynta phi rai kut, ha kane ka aïom Lent ngan pynlut man ka sngi shiteng kynta ban duwai rosary ha ïing ka sem, ne lynti diengphna ha ki ïing ka sem jong phi. Haba kut kane ka aïom Lent, phi sdang kumne, ha kane ka aïom Lent ngan duwai. Hynrei haba kut aïom Lent, phin ïai bteng ban ong, kaba shibun ngi duwai. Naduh ka por ngi sdang ban duwai, naduh ka por ba ngi sdang ban pule Baibl, naduh ka por ba ngi la kiar noh na kine, ka don jingsuk kaba palat ha ka jingim jong nga ha ki ïing ka sem. Nga la ïohi ba ka don bun jait ki jingkylla ha ka jingim jong ki khun jong nga. Tang ngan ïai bteng noh kane ka jingduwai. Ka long ka jingmyntoi ko hynmen ko para, ban ïaid lyngba kane ka aïom Lent da kaba shim khia ïa ka jingbthah jong ka balang. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, haba ngi puson halor ka jingmyntoi jong kane ka jingshah jingit, ngi lah ban ïohi kham bun kham bun tylli ki jingmyntoi kaba ka balang ka tyrwa. Haba ngi don kane ka jingkwah ban duwai bad ban pyrkhing ïa lade, u bymman, ka hima jong u bymman kan kyllon ha khmat jong ngi. Don bun na pdeng jong phi ba shong hangne, lada nga kylli shimet shimet ïa phi, ko bah, kaei ka jingeh jong phi, ko kong, kaei ka jingeh jong phi, ko khun, kaei ka jingeh jong phi, phi don ki khana ba jrong ban ong ïa nga. Hynrei kum kita ki khana baroh kan kut ko hynmen ko para, haba phi sdang ban pyrkhing ïa lade. Kane ka dei ka jingpyrkhing mynsiem. Jingpyrkhing mynsiem. Kane ka dei ka jingmlien mynsiem. Ka jingmlien ban im bad u Khrist. Ka aïom Lent ka long ka por ba ngi pynthymmai ïa ka jingim jong ngi bad u Khrist. Lada ngam pynthymmai ïa ka jingim jong nga bad u Khrist, da kaei nga lah ban im? Te na kata ka daw, phi kiba sngap ïa nga, phi dei ban shim ïa ka jingrai mynta ka sngi ban ïehnoh ïa kiei kiei kaba sniew ha ka jingim jong phi. Nangta kawei pat ka jingmyntoi ha kane ka por Lent ka long ban long kiba riewblei ban tuh sha ka Mass bakhuid. Kito kiba sah hajan ka Ïingmane Parish shim khia ban leit Mass mynstep. Balei nga ong, une u snem Jubilee, ka balang ka tyrwa ha ngi bun ki jingaiei, bun na pdeng jong phi phim tip kaei ka jingaiei kaba ngi ïoh. Nga pynlut khyndiat por ban batai ïa phi ka jingmyntoi kaba palat ka balang ka tyrwa ha ngi ha une u snem jong ka Jubilee, kumjuh ruh ha kane ka aïom Lent. Kaba kongsan kaba ngi lah ban ïoh pdiang ka long ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Bun na pdeng jong phi phim tip kaei kane. Namar ngim pat kham sngap ïa kane, ne ym pat ïoh kane ka jinghikai halor kane ka phang, kaei kane ka jingpynjem pura, kaei ka jingmut jong ka plenary indulgence. Ngi don ar jait ki jingpynjem. Kawei jingpynjem pura, kawei jingpynjem barit. Plenary indulgence kaba mut jingpynjem pura. Nangta ngi don partial indulgence, jingpynjem barit. Ha kane ka por, ha une u snem Jubilee, ka balang ka tyrwa ha ngi jingpynjem pura man ka sngi. Ha kane ka aïom Lent ngi dang ïoh jingpynjem pura man ka por ngi sha shitom bad ngi duwai lynti dimbana. Ngan sa batai ïa phi kaei ka jingpynjem pura. Ngi baroh ngi leit pla pop, ngi pyrkhat ngi la ïoh jingmap ïa ki pop. Ka long kaba dei ruh phi la ïoh jingmap ïa ki pop. Mynta ngan ai nuksa ïa phi. Nuksa ïa phi. Shu mutdur, kane ka long ka mynsiem jong nga. Aïu? Kane ka long ka mynsiem jong nga. Kane ka mynsiem ba la shna da ka ding. Okay? Ding. Kane steel, ding. Nangta shu pyrkhat, shu mutdur, shu mutdur, phi dei ban mutdur. Kane ka long uwei u prek, prek. Okay? Aïu? Mutdur da chabi, hynrei mynta mutdur noh ba dei prek. Mynta nga pynsah prek ha une u ding. Mynta u dei steel, tangba ngam don ding hajan hangne, te ka daw nga la shim kane. Te pynsah prek noh halor une u ding. Nga la shim ïa u tyrnem bad nga pynsah prek. Hadien pat nga babe, nga babe, nga sei noh, nga sei noh. Aïu, sei aïu? Prek, prek na kane ka ding. Kane ka plus kaba phi ïohi aïu? Ka dei ka mynsiem jong nga, ka dei ka mynsiem jong nga. Bad une prek, une prek pat dei pop. Prek pat, mynta prek aïu? Ka ïeng na ka bynta ka pop. Ka pop ka la rung ha ka mynsiem jong nga. Haba prek ka la rung ha ka mynsiem jong nga, ka pop ka rung ha ka mynsiem jong nga, nga la kyndit, nga la sngewsih, nga la babe, ngan leh kumno? Ngan leit pla pop. Ngan leit pla pop. Haba nga leit pla pop, kaei kaba jia? La sei noh prek biang na ka mynsiem. Haba nga sei ïa u prek na ka mynsiem, ba long ding hangne, ba long plus jong nga, kaei kaban sah hangne? Kaei kaban sah? Don ka tliw, don ka tliw. Wat lada nga sei ïa u prek na kane ka ding, kaei kaban sah? Tliw. Nga la sei prek, nga la sei ïa ka pop, ïa kaba nga la leh, nga la leit pla. Nga la buh noh shiliang, bad nga la aiti noh ha u Jisu ïa ka pop jong nga. Hynrei haba nga wan phai, nga la ïoh jingmap, ngam don shuh prek. Hynrei ha ka mynsiem jong nga ka dang sah aïu? Tliw ba la mih namar nga la pynsah prek ha ka mynsiem. Kane ka tliw pat ngan leh kumno? Ngan leh kumno ban pyndam kane ka tliw ba don ha ka mynsiem jong nga? Hap leh kumno ban pynbiang kane ka tliw ha ka mynsiem jong nga, ka balang ka tyrwa ha nga jingpynjem pura? Sngewthuh baroh? Sngewthuh baroh? Te bun na pdeng jong ngi, ngi la sei prek, hynrei ngim pat pyndam noh. Bun ki dak ha ka mynsiem, katno sien la pynsah prek. Man ka sngi la jan lom pynsah prek, pynsah prek. Ka mynsiem jong nga dap da ka tliw suda mynta. Mynsiem jong phi ka dap da ka aïu? Tliw suda. Lada phi rai ïa kane ka mynsiem ha khmat U Blei, U Blei u ong, shish, kane ka mynsiem aïu kane? Haba nga la ai nyngkong, kam don kane ka tliw, nangno phi ïoh kane ka tliw baroh? Khie leit, khie leit, nga pdiang tang ka mynsiem bym don kano kano ka dak. Te phi leh kumno? U Blei u ong ngam kwah kane ka mynsiem ba dap da kine ki tliw baroh. Leit pyndam noh. Pynbai biang ïa ngi. Shano pynbai? Haduh ban da pyndam, U Blei un pynbai ïa ka mynsiem shano? Shano? Sha ka ding pynkhuid. Sha ka? Ong? Ding pynkhuid. Bun ki briew kim ngeit ding pynkhuid. Hynrei nga ngeit ding pynkhuid. Nga kyrmen beit phi ruh phin ngeit ding pynkhuid. Te ka mynsiem briew ka duna wat hadien ba ki la ïoh jingmap na ki pop, namar la pynsah prek uwei hadien uwei pat, na ki por sha ki por ngi leh pop. Wat hadien ba nga ïoh jingmap, ki jingleh jong nga ka dang sah hangto, ïa ka dak ka dang sah. Bad ka balang ka ong, ha kane ka dur ki briew kim lah ban poi sha bneng, ki donkam ban pynjem ïa kita kiei kiei baroh kaba ki la kar lut na ka jingim jong ka pop. Na ka bynta kane ka balang ka tyrwa ha ngi, jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Jingpynshitom shipor kaba mut, namar ngi don ka mynsiem ba don ki dak ba bun ha ka mynsiem, ngi hap ban ïaid lyngba ka jingpynshitom. Katba nang ïaid ha ka ding pynkhuid, U Blei un sa sdang ban pyndam 100 snem, 1000 snem ha ka ding pynkhuid, suki pa suki kin sa dam noh, pyndam noh. Ïa, te sa pynshai ba la phyrnai biang, to rah noh mynta mynsiem ha bneng. Ban ïoh pyndam mynta, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ka balang ong, peit, da ka bor jong ka jingshah shitom bad ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist, da ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, bad ka jingim bariewblei bad bakhuid jong ki riewkhuid bad ki apostol, ka balang ka la don ka spa mynsiem, ka spa mynsiem. Ha ka balang ka don ka spa mynsiem, spiritual treasury, spiritual treasury. Na kane ka spiritual treasury, na ki por sha ki por, ka balang ka tyrwa ha ngi jingpynjem. Sngewthuh ne, khlem sngewthuh? Mynta u snem u pa bakhuid u ong, man ki Khristan kiba pyndonkam ïa u snem Jubili, ki don ka hok ban ïoh jingpynjem pura man ka sngi, man ka sngi, man ka sngi. Man ka sngi, hynrei bun kim tip. Kumno ngin ïoh man ka sngi? Man ka por nga leit pla pop, bad nga im ha ka jinglong bariewblei bad ka jingaiei, nangta nga leit pdiang ïa U Jisu ha ka communion bakhuid, ha ka Mass bakhuid. Bad nga duwai na ka bynta ka jingthmu jong u Pa bakhuid, ko Pa jong ngi, ko Blei ka Maria, bad ka burom shisien. Nga ïoh jingpynjem halor kiei kiei baroh kaba nga buh ha khmat jong u. Sngewthuh? Sngewthuh? Kaba mut mynta u snem phi kiba ngeit phi dei ban kham tur sha ka Mass bakhuid. Man ka sngi lada phi lah ban leit Mass, man ka sngi phin ïoh jingpynjem pura. Lada phi long ba leit tang sngi U Trai, shisien shi taïew phin ïoh jingpynjem pura. Lada phi long ba leit Mass man ka sngi, man ka sngi phin ïoh jingpynjem pura. Haduh katno sngewtynnat. Ngi don 365 sngi. Bad ngin ïoh 365 tylli ki jingpynjem pura ha une u snem. Lada phi leit tang sngi U Trai, tang 46 ne 48 ne katno sngi, katba 48, 48, 52 sien phin ïoh jingpynjem. Namar ngi don tang 48 haduh 54 tylli ki ne 56 tylli ki sngi U Trai. Sngewthuh ne em? Lada phi kylla long tang ki Khristan sngi U Trai, phin ïoh tang 56 sien. Kata ruh bun sien phi leit, phi leit ha ka jingjakhlia. Phim don ka jinglong jong ka jingaiei, te phin ym ïoh ruh jingpynjem. Kaba mut phi dei ban im ha ka jingaiei bad ka jingkhuid, nangta phi pan. Kumjuh ruh, nalor ka Mass bakhuid, ka balang ka ong, man ka por phi duwai lynti diengphna, phi dawa ïa ka jingpynjem pura. Na kata ka daw nga ong, man ka sngi duwai lynti diengphna ha ki ïing ki sem. Na kata ka daw hadien ba kut lynti diengphna ngi duwai, shisien ko Pa jong ngi, shisien ko Blei ko Maria, shisien ka burom na ka bynta u Pa bakhuid bad ki nongpop baroh. Kaei kata ka jingduwai? Kata ka long ka jingdawa jong ngi jingpynjem pura. Bun na pdeng jong ngi ngim tip. Namar la thoh hangto lynti bneng, duwai shisien ko Pa jong ngi, ko Blei ko Maria, bad ka burom na ka bynta u Pa bakhuid, phi duwai. Hynrei phim sngewthuh ba dei na ka bynta ban pan ïa ka dawa ïa ka jingpynjem. Namar ym don ba hikai ïa phi. Haleluya. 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 Ha kajuh ka dur ka balang ka ong, lada phi pynlut shiteng khanda ban mane sakramen, phi lah ban ïoh pdiang jingpynjem pura. Lada phi pule shiteng khanda Bible, phi lah ban ïoh jingpynjem pura. Lada phi shim bynta ïa ka annual retreat ne kino kino ki retreat, phi lah ban ïoh jingpynjem pura. Lada phi leit jngoh kino kino ki ïingmane ba la pynkyntang kyrpang kyrpang kum ka pilgrimage center, phi lah ban ïoh jingpynjem. Haba phi shim bynta kum kane ka convention, phi lah ban ïoh jingpynjem pura. Ha kane ka teh rukom, don bun ki rukom ka balang ka tyrwa ha ngi jingpynjem. Nalor kane, ha une u snem Jubilee, ka jingpynjem kan poi sha ngi ruh, lada phi leit jngoh ïa ki bapang bad phi duwai ïa ki bapang. Lada phi shim bynta ha ki kam isynei, phi lah ban ïoh jingpynjem. Lada phi ïaras bun mynsiem ïa ka balang, phi lah ban ïoh jingpynjem. Kane ruh ka long ka jingdawa jong ka balang na ka bynta jong ngi. Haleluya. Phi la sngewthuh malu mala kaei ka jingpynjem mynta? To lada phi sngewthuh, naduh mynta ka sngi trei shitom ban ïoh kham bun kham bun tylli ki jingpynjem. Hapoh shi sngi mynta une u snem Jubilee arsien phi lah ban ïoh. Shu mutdur phi la wan mass mynstep, nangta ha ïing jong phi phi la pynlong lynti diengphna. Na ka bynta ka mass kawei ka jingpynjem, na ka bynta ka jingduwai lynti diengphna sa kawei pat. Ar tylli ki jingpynjem phi la ïoh hapoh shi sngi. Sngewthuh baroh? To mynta wat nym klet jingpynjem, duwai, pynkhreh na ka bynta ka jingpynjem naduh mynta ka sngi. Shim khia bha. Namar kane ka jingpynjem kein kan ïarap ïa ngi ban ym ïaid lyngba ka diengpynkhuid. Lada phi kwah ban poi beit sha bneng, ngi donkam aïu? Jingpynjem. Na kata ka daw ki riewkhuid baroh ki la sngewthuh shai kdar ïa kane bad ki la pyrkhing ïa ka jingim mynsiem. Kim shym la pynsting khyndiat ruh ïa ka jingduwai. Ki la long kiba beh kiba sngewsih haba ki ngop ha ki pop barit baria. Bad ki la shah jingit, ki la sympat ïa ka met jong ki. Ha ki por hyndai hyndai ki don ki riewkhuid, ki la sympat ïa la ka jong ka met. Don ki sem riewniam, wat mynta ruh kiba sympat ïa ka met jong ki ban synshar ïa ka doh jong ki. Namar ka doh ka long ba ma ha ka jingim jong ngi, ha kaban ïoh mad ïa ka jingim bariewblei. Sngewthuh ne em? Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi hap ban synshar ïa ka doh jong ngi. Phi dei ban ïaid baroh, phi sngap ïa nga, naduh mynta ka sngi, shah jingit shisien shi taïew, jied noh sngi Thohdieng ne sngi Balang. Kine ki dei ki rukom ki apostol ki la shah jingit. Ki la shah jingit sngi Balang bad sngi Thohdieng. Ki khyndiat na ka bam doh. Ym dei tang sngi Thohdieng. Bun na pdeng jong phi phi pyrkhat sngi Thohdieng ha ka por Lent. Man ka sngi ha ka aïom Lent. Ïoh jia phi don jingkhawai. Ha kata ka jingkhawai phi dei ban ïeng skhem. Nga bam jur suda. Balei kong? Namar ha ka por Lent nga la rai ban ym bam doh shuh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta ha kane ka por ngi don ruh ïa ka jingsynñiang Lent. Bad na kata kaba phi la lum, aiti ha ka balang. Sngewthuh ne em? Na kaba phi lum, na ka jingshah jingit, na ka khyndiat bam doh, tyrwa noh ha ka balang. Ne na kaba phi la lum, na kaba kiar na kine, lum lang, nangta leit ai noh ïa u ki baduk. Ha ki baduk. Ïarap ïa ki baduk ne ka balang. Te haduh katno sngewtynnat? Haduh katno sngewtynnat kum kata ka jingtyrwa? Phi ong, kane ka jingtyrwa ka long ka dak ka shin jong ka jingshah shitom jong nga ha kane ka aïom Lent. Lem kumta lada phi long riewspah, katno phi kwah? Ha, nga sei khlem ïaid lyngba kane ka jingshah shitom bad ka jingshah jingit bad ka khyndiat bam, namar ba phi long riewspah, namar ba phi long riewspah. Kumno phi la kylla long riewspah? Namar ba U Blei u la kyrkhu. Na kata phi sei bad ong shim, kam don jingsuk, kam don jingtai ei ei ïa nga. Hynrei haba nga sei na ka jingshah shitom ha ka por Lent, haba nga ai, ka don ka jingkmen kaba dap ïa ka mynsiem jong ngi. Sngewthuh ne em? Baroh ba la sngewthuh? Kynmaw ruh kajuh, kynmaw ruh kajuh, man pa iwei pa iwei, mynta u snem, ha kane ka Lent, pynkhreh bha, shah shitom, khyndiat na ka bam doh, shah jingit shisien shi taïew lada long, kiba pang kiba shitom, phi dei ban jied da kawei pat ka jingshah jingit, kiba die dawai, ka ïapher, phi lah ban shah jingit na kaba leh ha ka jinglong jong phi, ka kren ki kana, ne jingmlien basniew, bad kiwei kiwei ki kam. Sngewthuh ne em? kiwei baroh kiba long ban shah jingit shisien sha taïew, shim khia kane ka bynta. Namar ka balang ka donkam ïa ki bangeit kiba shah shitom na ka bynta ka met ba maïan jong U Khrist. Ïa kaba duna ha ka balang, ma nga bad ma phi ngi dei ban pynbiang, kumba u Paulus bakhuid u ong, Kolose 1:24. Lada ma nga bad ma phi ngim treh, mano ban ïada ïa ka balang? Katba nang roi bun jait ki jingsniew, ka balang ka peit ïa phi iwei pa iwei, long kumne long kumpa, ki khun samla, na ka liang jong phi phin ïarap kumno ïa ka met ba maïan jong U Khrist? Phi pat phi ong ngam treh. Ka balang, ka met ba maïan jong U Khrist ka peit ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka Lent, ha kane ka por Lent, ban pynbiang na ka bynta kaba duna ha ki hynmen ki para jong ngi. Ngin shim khia bad ngin pdiang artat ruh ïa ka jingpynjem pura na baroh ki jingpynshitom shipor kaba ap ïa ngi na ka bynta ki pop jong ngi.